daw kaba ngi pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka jaka hangne ha Mawthaw. Long namar ba ngi la ïoh ïa ka jingtip ne ka report na ka liang ki artylli ki shnong kiba dei na ka shnong Mawmluh 2 bad ka shnong Urkhli. Kumta kane ka meeting kaba kynthup ïa kine ki shnong, wei ka Mawïoniang, ar ka Mawlyngkoh, lai ka Urkhli, saw ka Mawmluh, san ka Mawtep, hynriew ka Lawdibah, hynñiew ka Mawthaw, phra ka Umtih, khyndai ka Nongshiliang. Dei ngi la don lang mynta ha kane ka por. Namar ka report kaba ngi shem ba kine ki artylli ki shnong ïathuh ki ong ba kane ka um bam um dih kaba ka Urkhli bad ka Mawmluh 2 ki shem ba ka la ktah ïa kane ka um bam um dih da ka jingtih ïa kane ka jingtih ne jingtrei hangtei ha Mawlangria. Te na kata ka daw na ka liang jong ngi kum ki paidbah nongshong shnong jong kine ki khyndai tylli ki shnong, ngi don ka jingsngewkhia, ka jingsngewkitkhlieh na ka bynta jong kane, namar ngi don ka jingtieng ïoh lehse kan ktah ïa ka koit ka khiah jong ngi u paidbah, khamtam ïa ki khunlung ki khynnah kiba dang tlot ka bor. Te kumta na ka liang jong ngi ngi shim ïa ka rai ha kane ka por ba ngi da pyrshah jur shisha shisha ïa kane ka jingpyntrei hangtei ha Mawlangria. Te kumta ngi la shim mynta shisyndon ïa ka rai ba ban pynsangeh noh mardor ïa kane ka jingtrei namar kan ktah ïa kane ka um bam ka um dih bad khamtam lehse kan long na ka bynta ka koit ka khiah ka jong ngi.